Nga dap da ka mynsiem kaba kmen ba nga ïoh ïa kane ka lad ban ïakynduh bad phi lyngba ka social media. Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist, ïa ka jingpule mynta ka sngi la shim na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25 ter ter haduh 37. Ka Gospel mynta ka sngi ka wanrah ha ngi ïa kawei ka khana shaphang ka parshi jong u nong Samaritan uba bha. Don uwei u nonghikai aiñ u wan ban kylli ïa u Jisu, Nonghikai, kiei kita kiba nga dei ban leh khnang ba ngan lah ban ïoh ïa ka jingim ka bymjukut? U Jisu u la jubab da kaba pynkynmaw ïa ki artylli ki hukum kiba khraw tam kiba ngi dei ban leh. Kaba nyngkong eh, ngi dei ban ïeit ïa U Blei. Kaba ar, ngi dei ban ïeit ïa u paramarjan kumba ngi ïeit ïa lade. Ha ka Gospel mynta ka sngi ngi lap don uwei u briew ba ïaid lynti na Jerusalem sha Jerikho. Katba une u briew u dang ïaid lynti, don katto katne ngut ki nonglute kiba khang lynti ïa u. Nangta ki shoh ki dat ïa u haduh ba um lah ïaid shuh. Ki la rah lut ïa ki tiar ki tar ki jong u kiba u don. Une u briew u donkam ïa ka jingïarap ha kata ka por ne ha kata ka khyllipmat. U dap da ka jingsngewsih bad um don jingkyrmen shuh shuh ban lait im. Hynrei katba u dang thiah pang harud lynti, ki don lai ngut kiba ïaid lyngba kata ka lynti. Uwei u dei u lyngdoh. Une u lyngdoh u ïaid lynti. U ïohi ïa uta u briew hynrei um ïarap satia. Um wan ban ïarap ïa une u briew. Wan sa uwei uba dei u nong Levite ruh, une ruh ta um treh ban ïarap ïa uta u briew uba donkam ïa ka jingïarap. Ha kaba lai ïaid u nong Samaritan. Une u nong Samaritan uba long u nongwei bad uba la leh pyrshah da ki Jiw. Katba u dang ïaid lynti u la ïohi ïa uta u briew ba mareh sha u ban ïarap ïa u. U la dei ban ïarap ïa u bad u la ïarap da ka jingïeit. U sumar ïa ka jingmynsaw bad u la ïalam ïa u sha ka ïing kaba u sah bad u la siew lut ïa kaei ka jinglut ka jingsep. Kane ka khana ba lyngkot ka pynkyndit shisha ïa ngi. Namar wat u khlieh niam bad kita u nong Levite kiba dei ki nongïalam niam kim kloi ban ïarap. Hynrei uta u nong Samaritan uba long u nongwei u kloi ban ïarap ïa ka jingdonkam jong uta u briew. Hangne ngi lah ban ong ba u long u paralok uba shisha bad uba bha. Lyngba kane ka jingïathuhkhana ba lyngkot, u Jisu u buh ïa ka jingkylli ha ngi, mano kita ki paramarjan jong nga? Lyngba kane ka pharshi u Jisu u kwah ban pyni ha ngi ba u paramarjan lane u paralok um dei tang uba long kum ma ngi, uba dap ba biang lane uba dei kajuh ka niam lane kum ma ngi. Hynrei uwei pa uwei uba donkam ïa ka jingïarap. Ka jingïeit bad ka jingïarap jong u nong Samaritan ka dei ka jingïeit kaba U Blei u kwah ïa ngi ban ai sha kiwei. Ka pharshi ka khot ïa ngi ban ïeit bad ban ïarap wat lada ka long kaba eh, ban peit ïa kiwei kum ki paramarjan jong ngi. To ngin ïa duwai khnang ba ma ngi kum ki khun Khristan ngin lah shisha ban im kata ka jingim katkum ka jinghikai U Khrist, ban lah ban ïarap ïa kiwei da ka jingïeit, khamtam ïa kito kiba donkam ïa ka jingïarap. Lada ngi dei ki Khristan kiba shisha, ngim dei ban ïaid lait, hynrei ban long kiba kloi ban ïarap. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.